Dr. Bramley wan bantai lingdo ha ka apply terik singtho ding jong ka teo baladep ulalet hidalade syakasnong DONGKI-INGDING ka bahap hamairang civil subdivision west Khasil siswek banyak kendu yo wei urang ba uba Kyrsoibiang lingdo kenci ubadai ru president jong ka hill farmer union Shiliang Khri circle uba im da ka barep ya ka jingthung Khlem Pyndonkam Dawai uni urang ba ula pensngau bolwa tre ya kan ka kam mentalasan senam nadu ba ino ya ka kamnya kali bola syem ya karai ban kunjumut ban imbet da ka kamrep kamreng berudon ru ka jingthrang ban hikai ya ki wei pat para dong rep kumno ban rep Khlem Pyndonkam Dawai uba Kyrsoibiang udon benta ya ka jakarep Haduh san Akar Tam urep ya kiso kipai ki johor ki deng so uriru ya ki ngap ki siar Haduh aspatli uriru ya kisnyang nang ta udon ru ya ka Pyndonkam uba Bramley ula ajing ero ya uni orang ba ukwa banwan nyalam ya ki parlo ki banabari bagi de banwan samit ha kani ka jaka ban pelong ru ya kani ka jaka kum ka agrotourism susu uba Bramley ula ong ru bawat la ka jaka ka long ka pasitom sisa wat banya da ka kali pheusi ha bayo ipat bagi johor ki jap ki jingthung jingtep ha ka te ka jaka ki long ki basai so uklet ya ka jing sitom kalenti bat kum ta ukentu ya ki bos sarkar bagi de ban pet bat kentiu susu ya kum kini ki rangba ki bawan syakmat ban iet ya karyap karyang Ba Kyrsoibiang lang di President jongka Hills Farmers Union hani Krishnong jongki ngasong honru ban wan lang ba Alfan bade General Secretary jongka Hills Farmers Union karno kajing shle kamin se man tip ba ki don ki member Haduh santo nreu hajar mut hamman la ka district ha ka jilla jongi brakoi kata tangar snem new spy ula pendung spy Haduh santo ni hajar te ka thong jong bade pendung ro sila nya prabhu hajar kata te ka de ka long ka movement ka khlaim ha ka wan na ki nong kendong na kishnong sikipot khap Assam sikipot kham Bangladesh ke ba manu ro kimdan ki ba wan yarap wan pe yapi ang spok san snam ha ka san ekar ula ri ki Jingri san jat tli ki Jingri ki ding so ki ba kharwei jat tli ba ki jingthong ki ba hnriu tli di balik pe kai te ladang ila ban pen khai ni orang ba mo si pasin la te ladap sat pawajar ekar la pendap te ka jing yo nong yo gari jungi te kam de si bakai te nga thaiton kam ban pek ya ki example balale anu spa jungi ko president ban pen roy ke ban ai bor lang ya pi hani ka snong hantam ngi DONGKI-INGDING kena samla bagian penjerngam mi kini ki cloud ki blas land bro hike ban thung organic nung ai dawai ka to di ka bi ba bisan bat ai kam yi kena samla bagian tray ha ka brila jong ba pin long ki nong rap ba don laka spa la jong de ban up tai ka sarkar tu ki nong election jungi ki ba wan tang pop don kam tap board re kim ji don don kam ki tinga sutuna kata ngaku aban ya don lang ba pisini ngan sawan biang ban pabala kamtlang nala kan kham surok ban biang ki lenti singkien gi skol ro ki ban biang ti mentu ban ya pule ro matrik ka kam pamio andai dai la train ni ki kam ban ya de ba kamariang ban ya de ba jingthung jingrep pe ini nya kali kan usnam relatif kan ni ka nya kali ka bamla ban ya slam la temen nang nya kali syo henry dan ka jong ka club dan ki de ki so pila ban besar dai tang ya le ya ka snong bora hoi